Ka Hynñiewtrep Achik National Movement South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka 15 tarik Ïaïong 2024 ka la pynlong ïa ka jingsumar khmat ei ki paidbah nongshong shnong kiba don hapdeng ka jingpang ha ki khmat bad kham kyrpang ïa kito ki longïing kiba don hapdeng ka jingkyrduh. U kongsan ha kane ka sngi u dei u Bah Karnatik Lyngdoh Tongkhar bad ha ka jingkren jong u u la ai khublei ka HANM kaba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynlong ïa ka jingsumar khmat ei ki paidbah nongshong shnong. Katba u Bah Lambok Star Marwein, President ka HANM South West Khasi Hills District, ha ka jingkren u la ong ba kum ka seng hi kam don kano kano ka jingñiew shiliang khmat la ka long ïa u baduk ne riewspah ha kaba ïadei bad kane ka jingsumar khmat ei. Hynrei u la kyrpad ba ki dei ban shim khia ïa kane ka kam khnang ban ka long ka jingmyntoi. Kiwei de kiba la ïadon lang, u Bah Storing Lyngkhoi, Advisor jong ka HANM, u la buh ka jingduwai, u Bah Fasterlin Kharaswai, Myntri Shnong Nonglang, u Bah Teibor Kharlyngdoh na ka KSU Nonglang Unit kiba la ai jingkren. Ki nongsumar khmat kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki long Prasun Khamakar, u Tayab Ali Khan, u Harunal Islam bad u Moinul Talukdar, kiba dei na ka Purba Bardhaman AIDS Care Center lem bad ki paidbah jong ka shnong Nonglang. Kam dei ba ngi ong ba ngin peit, ngin ïarap ma ngi ïa kiba riewspah. Hynrei kam lah ban ïarap ïa kiba riewspah. Hynrei ngi kyrmen shuh ba kiba riewspah kin ïarap kylliang ïa ngi. Ka seng ka don ka jingthmu ban ïarap. Kaba kham peit khmat ruh kaba nyngkong eh ka dei sha ki longïing kiba duk, kiba thngan bad kiba jynjar. Ngam lah ban klet ha kine ki snem kiba la dep ha ka por corona. Ka seng ka noh synñiang shibun ïa u paidbah ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lyngba ka jingïarap ka jong ngi da u khaw, da u than, da ki umphniang, da ki shini, kumta ter ter. Ka seng hangne hapoh South West kam dei tang ka seng ka jong ngi kaba noh synñiang paidbah. Hynrei baroh ki seng kiba don ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki la noh synñiang sha u paidbah. Lyngba ka jingdon jong ki seng bhalang bapher bapher, ngi kyrmen ba u paidbah lada u don ha kano kano ka jingeh, ngi kyrmen lyngba jong kine ki seng baroh ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka lah ban ïarap ïa phi. Bad kaba kham kyrpang ruh, kaba kham paw ha kane ka district ka jong ngi, ka dei ka seng KSU kaba la dei u kpa lane ka kmie kaba ïalam ïa ngi bad ki para kiba bun kiba jat ki jong phi. Kan ïaid ha man la pa kawei pa kawei ka shnong ha ka jingïatreilang bad i myntri shnong bad ki dorbar shnong bad ki paidbah jong ka shnong ka thaw. Te ka seng ruh ka ai kane ka jingsumar sha phi ki paidbah. Phin ïoh ïa ki test, phin ïoh ei, phin ïoh ruh ïa ki dawai, phin ïoh ei. Bad lada don kino kino kiba donkam ïa ki ïit khmat, ka seng ïa phi kan pynsiew tang shiteng dor. Bad lada don ki longïing kiba duk kiba jynjar, ka seng kan pynlait ei ïa kita. Hynrei kan dei ruh lyngba ka jingsakhi jong u rangbah shnong. Bad ha kaba dei ka jingïoh lehse bym lah ban ai dawai ïa phi hangne, lada don kino kino ki jingthut ha ki khmat, lada bym lah ban sumar hangne, ka seng kan ïarap ban phah sumar ei ïa phi shaduh Guwahati ruh kumjuh. Te ïa kita ki jingleit ki jingwan, ka seng ïa ka bai sumar shapoh Guwahati, ka seng kan bah khlieh ïa ka jingsumar ka jong phi. Bad ka bai leit ka bai wan ka dei ka jingkitkhlieh na phi ki trai ïa ka leit ka wan. Bad ngin sa ïalam ma ngi sha ki jaka sumar. Bad lada don ki longïing ki longsem kiba duk kiba jynjar ha ka leit ka wan, ha ka bam ka dih, ha lynti ha syngkien, ka seng ruh kan bah khlieh ïa kita lyngba ka jingsakhi bad ka jingïarap jong u myntri shnong. Jingdon ryngkat jong phi ne por ngi ba kan long ka jingkyrmen, kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi, na bynta kiba donkam hok ïa ka jingsumar ha kaba ïadei bad ki khmat jong phi. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ba ki seng bhalang, ki seng trei mon sngewbha ki don kum ïa kane ka mynsiem ha kaban shakri ha lei ban ïa kyntiew lem ïa kata ka jingjynjar lane ka jingdonkam jong ki paid nongshong shnong, ki nongshong shnong jong kane ka South West ka jong ngi, haba ki don ki seng bhalang lane ki seng trei sngewbha kiba don kum kane ka mynsiem, nga kyrmen ba kan long kaei kaei ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Hooid, ki don ki longïing kiba ngim lah ban leit sha Shillong, lane ngim lah ban leit ha ki doktor kiba bit kiba biang ban pyni ïa kita ki, ha shu buh ki don ki khmat, phi shitom ki khmat ka jong phi. Te ngeit skhem ba lyngba kane ka program haba ka HNM ka la ïoh pynlong, kaba ïoh ban sdang mynta ka sngi, nga kyrmen ba kan long kaei kaei ka jingmyntoi ïa phi, khamtam kito ki longïing ki bym kot bor ban leit sha ki jaka sumar ba biang ba biang. Ngeit ba ki doktor lane ki nong test ïa ki khmat kiba ki la wan khnang na ka bynta jong phi, nga kyrmen ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi. Hooid, nga sngewtynnat ruh ban ïohsngew ba kumba i president jong ka HNM i la ong ba, hooid, lada don kiba long serious te ki khmat jong phi, na ka liang jong ka seng ka kloi ruh ban ïarap. La ka long ban pynpoi ïa phi ha kata ka jaka ba sumar. Hooid, la ka long kaba phi hap kit khlieh hi ïa ka, la kaba ïadei bad ka bai bam ne ka bai kali. Te hynrei na ka liang ka seng la don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynpoi ïa phi ha ka jaka ïohsumar. Bad ban pynïoh ei ïa kita ki khmat haba phin hap siew bad tang shiteng dor. Te nga kyrmen ba kata kaei kaei ki long ka jingmyntoi.